Kane ka perthei ka bangingi imenta kan physical realm lan kan natural realm. Le sing la wanong ha ka tin khasi ka jingim ka bakken jado ka bangidon menta. Pitip na em ba kumba kalong ha ka physical realm ha ka jingim ka bakken jado. Kidon ru ha ka jingim ka bakken jaman sim. Kilong ru ha ka jingim ka bakken jaman sim. Lada ki apiar ha ka do ka bamut ki apiar ru ha ka jingim ka bakken jaman sim. Kidon pat ki jia shua hangta nangta kisa apiar lane kisawan ban urlong haka jingim ka bakan jado kumban ai kanuksa ladangi pej ladangi rung haka jing duai kabamut haka ta ka jaka lane ka spiritual realm kadon ka jaka jong ka jing duai lane ka hima jong ka jing duai kumta haka klimat ka bangi rung haka jing duai ngidon ha kata ka jaka jong ka jing duai haka spiritual realm.